Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U MLA barim ka Sohiong constituency, uba la shakri ha ki 36 snem mynshuwa, u Bah Ned Shabong, u pynpaw ka jingsngewdiaw ïa ka jinglong jingman ka saiñ pyrthei, mynta ka la hiar dor bha namar bym ïoh shuh ki nongthaw aiñ kum ha ki por jong u. U Bah Ned Shabong, uba la ai jingkren bad jingkyrshan ïa u khun la jong u OS Osborne Kharjana, u ban sa aireng ha ka election ïing dorbar thaw aiñ sha u snem 2023, ïa kaba la pynlong ha madan football Mawmaram mynha ka 20 tarik u Nohprah. U Bah Ned Shabong, kum ka jingai mynsiem ïa la u jong u khun ban mih pyrthei ban ïakhun na ka seng Congress, pyrshah ïa u Mahe HDR Lyngdoh, MLA barim, bad ïa u MLA ba mynta u Bah Samlin Malniang. Ha ka jingkren u Bah Ned u ïathuh, u sngewtynnat ïa u khun rangbah jong u ba u bud ïa ki dienjat u kpa. Ïa kaba u la pyni lynti u sneng ïa u khun la jong bad ïa ki paidbah ba ki dei ban ai ka jingkyrshan ïa u Bah S Osborne Kharjana. U bynrap lada u kpa u leh ki kam ne ba sniew, lada ki khun barabor ki bud beit ïa u kpa, lada u kpa u tuh u thiem ki khun ki tuh kumjuh. Bad lada u kpa u kiew sha bneng ki khun ruh ki kiew lang, ïathuh u Bah Ned. Action la jong ki. Nga shu kynmaw ïa phi khyndiat. Ba naduh ba nga dang khaïi snem kata, nga jied ïa ka mission treikam jong ka jingim jong nga, ba ngan ïarap beit ïa ki paidbah da ki jingmyntoi kam pynroi. Te ba sngewtynnat ka long ban ïathuh kynmaw ïa phi ka long ba nga la isynei bad sngewsynei katta katta ïa la ka ri bad ka jaitbynriew Khasi. Balei nga isynei bad sngewsynei katta katta ïa ka jaitbynriew Khasi? Ngan teng ïa sa ïong, nga ong ïa ka jaitbynriew Khasi baroh kawei ba kat ïa ka nongrim ka tynrai ha la khyndew, ka nongrim kaba saiñdur da U Blei na bun na thaw ïa baroh khyndew ka ri India, tang ka ri Khasi U Blei u la ai kyrpang ïa ka khyndew ba ngin ïoh nang ti shimet. Da ka ngi ïoh shimet ba ngin ïoh laitluid ha kane ka ri. Wat ka aiñ ka hukum Blei ka hiar ha ka sih ka shar, ha la ma phuh ma sam, ban kren ban bishar ïa u nongleh bor, nongtuh nongleh bor. Te mynta la 28 snem naduh 1894, kaba nga la sngewsih ba ïa kane ka khyndew ngim ïoh shuh da kaba shimet. Ngim ïoh shuh da kaba shimet. U Blei te kynmaw ha u snem 98, wat U Blei da ka jingdom ïa u in-charge ka seng Marak Garo. Tang da ka jingdonbor khlem nongrim khlem ka aiñ ka don hok ha la khyndew jong nga jong phi. Kane la kane. Sa ban bor kane la kane. Wanrah la ka Assam Forest Regulation 1891, ka aiñ khyndew Assam Garo. Ba adopt ïa ka bor ka Assembly ha la khyndew shimet ïa. Dang dei pynmynta declare ïa ka Pink Belt Act. Ka dor ba don ba la miang kane ka ri Khasi ha ka 1894. Nga sngewsynei ïa kata kata ba U Blei u hiar u kynnoh ïa ka shuki synshar na seng Marak Garo. Bad ai noh ha pyrshah ka pyntek ka dor da ka jingpyrkhat ka seng noh ïa ka kum ka seng Rum ka seng noh jngan da ka dom ka la khyndew sorkar ïa khyndew shimet ïa paidbah. Are hajar khyndew na jngan ki amman jingwan ha ka kyrteng Ansar Pynti Makhrang 98. Namar daw u dom u thang na ka ïing ïa ka Assembly. da ka ding. Ba shu ka don noh da ka kjat ïa ki pynbeit ki dor ki ïap namar ki raid ïa ka rukom Blei ha la khyndew. Haduh khyndai shahi nga ong jong tam jingdon bang jingdon na kan um jingdon na pen na Congress. Bang re MLA Congress na kan tam ne ka jing sai wes ka jing kasi. Apa per pa fly sa pa fly. Ban ba na ka daw jingdon ban jingdon jingdon nga me na Congress ban na jingdon jingdon. Ban lang re. Ba nga long re, da ka la mun na pa sam ding ngan ter. Namar la 28 snem da, ym don shuh result. Balei da ka balei? Pai ba ka ka si don plan. Phalak. Balei ka biang, pai la ka si la jong. Ajong je ane ka khyndew. Ban long rana long ri. Sngewbha sngewthuh ïa ki long nongrim, ïa nong jylla nongrim. Lada phi ba ki ïeng tli, nga ngeit skhem. Ym don ka ïeng, ym don ka ïeng, phi nga khlem ïa long. Ba la semen ka Nehru. Ba ki ïa ba khyndew semen ki long ki bri ki dar. Hala ka ïa ba sei. Tang sngewthuh na khyndew. Ngan sa la jingmraw. Ki bang mraw ïa la shu. Ata don ki jingdon ha u seng u la ïa pang tum Blei ïa u Khasi ym don. Ka India khyndew ka jingpar 4 kynta ban ïaid na mynta seng ngi na shi tei. Khyndew ïa sorkar. Khyndew ïa Khasi ka jingpar tang 2 minit na Bharat, Kawti na 3 minit na Jowai ha Makhun ka nang join. Khyndew Khasi. Khyndew shimet Khasi. Mat ba wei sngewbha burom ïa U Blei, nguh dam ïa u, duwai ruh ïa u, ba un ïalam ai bor ïa u khun ïa u sngewthuh ïa u synran ïa u longtrai ha la khyndew Khasi.